Kani gadega Patisi TV. Prangut kibreu ki bakat kum ka jingwat benya jong ka kunhun belatip kum ka Shlem Ïarap ya ki bedok tam jong ka kot kubor Rupang. Kilayo pediang ya ka Jingïarap de ki jan be kitiar kitar. Kani gede kesin ke bahan riau ha ka bakani ka kunhun kala pelong ya kani ka jingno Jingïarap bala kener ya ki kiti syakeleng ki caka kari khasi jentia ban Ïarap ya ki bedok na ki bedok tam kat kum ka jingpet benya jong ki ha ka baka pisa ka bami kade bala no senyang de ki riau shimet bat ki riau kluit men siem na ki we pat ki kunhun san perthai ni riau san himasima ha kani ka sngi ki balai don lang ki kenthop ya ka kong Juliana Omdor ka bade district program officer ICDS ka bala shim ya ka benta kum ka kong san ha ka jinga don lang uba ar mona chabang uba dei utrai bat editor jang ka kot kubor Rupang uba jit kurba uba dei usong kenor ka kunhun bat uba la penya ya ka jingelang samtiar bat kumju uba bu kular khongjirem uba dei sekretari ka kunhun uba la ai ya ka khana lingkot shapangani ka kunhun hangni sngi lai sngoru ijingrai naga samla dei bame bet bat kiparlok ila sedang house name ahajar katwe sedang manialum pisah hakasen kemenkong bat kepisah kami san hajar sispa san tengka san hajar sispa san tengka bat hakata po nama tang san hajar ni perkat ban ai iwai rumlong rumlong ni ajet tang laingot ka pamun si hajar nhiều spa kan nhiều mun kan nhiều spa kan nhiều tengka iwai inong yo ni the gini gisiang ni pliang ni the gini mo di blanket tang ba hai joi po tang kan nhiều spa de iteru tang kendian Ïarap agupri tang tiru don kam daju long di kataru hakasen munekong ilayo laingon bat kini laingon ni ai iwei dai i kongret lapsang na nong pesam baar kong nisel na moa gunang man kren di i santimon haba na lumoba bana di kini laingon nila ai mo nalor kaduk nalor bana nila ai bat hakata pun minang yaret minang isdang ikong valley vetre social affair day chipkas yungi haba utrai on wala kong usin usang hakeda kabulong manibaro andani hak madubeng sa boy ginaburi aki jingle chongi haba utrai Barong ka chingken ngen sa si sharhak mat sarai ching skola ma ching stay hangi kan to na ti ule marani le baya ki we ka bai nong ngen yo nu play katasin kabangile hagi para kibaret habangile bhapurke hantangile bhaya upe kejap bendrio jungi hi kejap bendrio khasi jungi hi kadai kejap bendrio hi kabang Ïarap iwai but ka ka bagile na kane ka Shlem Jingïarap ai ba kanang teng ke shrong jungpi ha ki yig sam gi jungpi bangin long ki brio ki bakloi ban Ïarap iwai but pin kan mau berbor ba kejap bendil jungi ngim ju kham yu ki nong krong hayo ha hat baladang yu ki ki bakrong lu ngila ju yu ki ki bakrong po yo ki ba ki dan ti batem hne ki tu kim dei ba ki krong ki tu kida ai da ka sur jung wai ga juki kida ai da ka jingtam ga juki yangi bangin pen ai pen hab iti pisa bangi ai ki kedai ba kim dei ba kisu krong kum kitu kita khar ki basu ya kersi ki bada krong bang krong tu kita krong hande ki jongi kim judan kum kita hande kitu ki badan hapo yo ki ba krong ru itu kita ai da ka surjung wai ka juki kita ai da ka jiktam ka jungki yangi bangin sengap bangin snutenan de kata ka dei ki jai bendio jungi hi ka bangi ju na du mensua ni Jingïarap iwai de haba ong dok ru baleng ngim juk kami iki bedok hapo kajak bendir jungi ngidok ho tang bahan dengim de kita ki bedok kum bedok kitu kita khar ki ba ngiju po mengi bengi ilek sepo kari dakar hapo bengi ya tang step hangap ha ngi kini ki yeng letter ki belasing de plastik
kitia hapo jong ka plastik nang ta ki di pipe bahe kum tu min miet kitia hak itu ki pipe lada pia ka po bala miet ha bat ha ka po pia po drag step pangap ha pinju iya kata hala pila ayat meski pinju i nama balik kila ubang lut ki plastik kila mi nak ki pipe nang ta ki tu ki bedil jing dia ki ba ya ki telun nak ni ki dak syaka min miet kitia hapo jong katu kita ki bedok kena jungi jai bendio jungi nyemdan kum kita ki bedok ki ba ong bedaduk ciduk balai bakadan kena ka mensiam kai kumbalang kini ki Shlem ngidon ka mensiam ban ie ben buram ki wei ban ie ban ye kesan ye ki wei bang ini le mar keliang ini rap ini kesan mar keliang bang kenang ba ninang kiyo ha gajing im gajungi ha barok khoi kiliang halala ka de gajing im ha ka kia ka gajing im ha ka yok ka gajing im ha ka ba ha ka no bentah ha ka buram ha ka akor ka buram dengan niat dekat-dekat